Ka Khasi Author Society Shnat Mairang, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Khasi Author Society Sengkmie, ha ka 14 tarik u Ïaïong 2026 ki la pynlong ïa ka jingïalang pynshai paidbah halor ka jingdawa jong ka Society ban pynlong ktien sorkar lane official language ïa ka ktien Khasi hapoh ka jylla Meghalaya. Ïa katei ka jingïalang la ïoh ban pynlong hapoh Tirot Sing Memorial Hall jong ka shnong Pyndeng Umïong Mairang, ha kaba la sakhi ïa ka jingïadon lang naduh u President ka Khasi Author Society Sengkmie, u Professor DRL Nonglait, u Professor Desmond Kharmawphlang, President ka KAS Shnat Mairang, u Dr. O Lyngdoh, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh kiwei ki dkhot, ki khynnah skul, ki seng bhalang, ki riew rangbah bad kiwei kiwei. U Professor DRL Nonglait u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam kiba la pynïoh ïa ka jylla Meghalaya, hynrei ha ka jingïoh ïa ka jylla ki la klet noh ïa ka ktien Khasi bad pynlong pynban ïa ka ktien English kum ka official language. U la ong ruh ba haduh mynta ym pat don kano kano ka jingpyrshang na ka sorkar kmie ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra bad ym ïohi ruh ïa ki sienjam ba ka sorkar jylla ban bud dien tyngeh ban pynurlong ïa kane ka jingdawa. Shuh shuh u la ong ruh ba lada ka sorkar jylla kam pynlong ïa ka dorbar ba kyrpang, ka society kan sa shim da ka sienjam ban leit sha Secretariat ym shuh da ki jingthoh, hynrei ban ïakynduh markhmat ha ryngkat ka jingkyrshan ki seng bhalang. Haba kumne shi kumne ngi la thait, nga ïohi don kiba ngar, kiba la thoh ki ktien pyrta lane ki slogan kiba la thoh, ngi la thait ban ïai pyrta, ko sorkar, leh noh ïa ka kam. Kane ka long ka jingdawa ka jong ngi. Kane ka long ka jingdawa ka jong ngi. Shisha ngi sngewnguh ïa ki nongïalam kiba la ïakhih ban ïoh la ka jong ka jylla, kiba la pynïoh ïa ka jylla Meghalaya, wat la ngim pat ïoh ïa ka jylla la jong Khasi Jaiñtia. Namar ba ngi nang ngit paid lehse lah ban ong ngi hap ban ïatreilang bad ki paidbah Garo. Hynrei wat la ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, kawei kaba ki nongïalam jong ngi ki klet ka long ïa ka ktien. Haba ngi ïoh ïa ka jylla, ngi ïoh namar ngi don ka jingsngewkhia halor katto katne kiei kiei kiba ngan kdew ha kane ka por. Bad kita kiei kiei ki dei kiba ngi sdang ban spell da u dak K. Lai tylli ki K. Kawei ka dei ka khyndew, ngi lah ban ong ka khyndew ka shyiap. Shisha ngi la duh ïa ka khyndew ka shyiap, kaba dei ki them ki thor, shane shaphang shatei, kiba la pynïasnoh noh bad ka Assam naduh ka por jong ka jingsynshar phareng. Ki them ki thor shaphang shatei, ba la pynïasnoh noh bad ka Sylhet. Ki them ki thor kiba shaphang mihngi, shatei shathang Barak Valley. Ngi la duh shibun ka khyndew ka shyiap. Hynrei da ka jingïoh ïa ka sorkar ïa ka jylla Meghalaya, ngi dang ïoh ban bat kynti ïa kine ki ri lum ba ïeit, ba itynnad bad ba sngewsih, ba U Blei Trai Kynrad u la ri kyndong na ka bynta ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia. Hynrei ngan sa ïathuh tang kawei bad kata ka long ba ngi la dep kren ha ki jingïalang kiba la dep. Mynne ruh ha Umsning nga la ong ngi dawa ïa ka sorkar, ïa u Chief Minister, ïa ki Deputy Chief Minister ban pynlong ïa ka jingïalang, ïa ka dorbar ba kyrpang jong ka Meghalaya Legislative Assembly hapoh jong une u bnai Ïaïong uba mynta. Bad ban amend ïa ka Meghalaya Language Act 2005, kaba ong ba ka ktien Khasi ka dei ka Associate Official Language. Mynta dei ban pynlong ïa ka dorbar kyrpang. Mardor, namar ngim lah shuh ban ap shyiap. Ngim lah shuh ban pyrta shi pyrta. Ngim lah shuh ban ai jingthoh na ka por sha ka por. Pynlong noh ïa ka dorbar kyrpang hapoh une u bnai Ïaïong uba mynta. Pynlong ktien sorkar noh ïa ka ktien Khasi katba ngi dang bud dien ïa ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra bad ka sorkar ha New Delhi. Ba kine ki sngi Ngi khmih lynti ba ka sorkar kan pyni ïa ka kam bad kan pynmih ïa ka notification ban pynlong ïa ka dorbar kaba kyrpang hapoh kine ki khyndiat sngi. Ngin dang don sa kawei ka jingïalang ha Mawkyrwat 16 tarik bad kaba khatduh ha Sohra 18 tarik. Lada ngin ïohi ba ka sorkar ka thmu ban pynlong ïa ka dorbar kyrpang hapoh u bnai April haduh ka 18 tarik, lada ngim pat ïoh jingtip ha ka 18 tarik, ngi hap ban rai ban leit sha Secretariat, ym shuh da ka jingthoh. Hynrei ban shu leit ïakynduh markhmat. Ngin ym leit shuh tang ma ngi ka KS. Namar lada leit tang KS sha i beiñ lehse, lehse lah ban ym kheiñ slep ïa ngi. Namar ki nonghikai kiba la rangbah bun ki tymmen mo. Lehse lah ban i beiñ. Hynrei ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan jong phi ki seng trei mon sngewbha kiba pher bapher, kiba nga ngeit mynne phi la khlei ïa ki ktien ksiar ktien rupa jong phi ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka jingdawa. Namar kam dei ka jingdawa tang jong ka KS, hynrei ka dei ka jingdawa jong u paidbah Hynñiewtrep. Ngi khot ïa ki seng bhalang, ngi khot ïa ki rangbah shnong, ngi khot ïa ki institution, ki skul, ki college, ki nongpule, ki nonghikai, ki nongshong shnong baroh jong ka Bri u Hynñiewtrep ban leit ban ïakynduh markhmat. Ngin sa ai ka jingpynbna bad ka jingpynbeit lada ka sorkar kam pynlong ïa ka dorbar kyrpang ban pyndep ïa kane ka jingdawa. Hato ngi lah ban shah i beiñ na ka por sha ka por, kumba ju long official language da ka English, mih ka shithi na DC office lane na ki tnat sorkar jong ka district headquarter, ong noh jong ka Eastern West Khasi Hills District, ban phah sha ki rangbah shnong Khasi, ki shnong Khasi, lane sha ki paidbah kiba ïoh jingmyntoi lane kiba donkam ïa kano kano ka kam, kiba treikam bad ki department sorkar. Thoh da ka ktien phareng. Sngew kumba phah shithi na London kumba. Haduh katne, balei yn i beiñ, balei yn kheiñ slep ïa ka ktien Khasi, ka ktien lajong? Mynta ka jingdawa ka long pynkut noh ïa kane ka jingleh, pynlong ktien sorkar noh ïa ka ktien Khasi. Ka ktien Khasi kan long kaba nyngkong, ka ktien phareng kan long kaba ar. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.